ki khubar bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skaman suchan singa bha subscribe no menta prapo pratli ki met yap ki sakut haki hospital ha Manipur kumba prapo pratli ki met yap ki ba sakput haki hospital ha Manipur hadin bam chemba don satya ki bawan kam bat simyaki labu yaki haki jaka bu met yap ki babun ki jaka ajing sumar ki badon haka jela Manipur ki babun na ki met yap poi ki bomdei satya ki try jela lawan kam try bat simtino da ki bahaying hasem jongki hi ki babun na ki met yap ki badang sakut empat don satya ki bawan kam ne lakban itu wat la kajing itu ya ka met yap jongki baklat no kade kamran jongki pulit katkum ki turlong khubor na ka tngat ka koi kabnia jongka jela Manipur ki pulit bat ki khubor sensar distrik kilapan pau bakine ki met yap ki dei ki bom empat la satya ban itu don haki jaka bu met yap ha Regional Institute of Medical Seyan kabaha Imphal West District Jawaharlal Nehru of Institute Medical Seyan kabadon ha Imphal East District bat ha Kachuran Changpur District Hospital kini ki met yap kiladon ha kitei ki hospital nadu kalai terik ujemang kabadai kasnis dang jongka jingya kumar bat klempat don satya kiba wan kam try haduk menta kumba cispak san pengut kibriu kibala yap palat rupeu hajar ngut kibala sap penkendri no yaki na ying kisem jongki haka jingje krumar ya pher jai benriu hapdeng ki mete bat ki kuki haki bentalum watla ka don ka jing persyang na ka sorkar pedeng bante la ka kam ya ka jing ya krumar bat banwan rapat ya ka jing chongsuk chongsang hakane ka jella hapdeng kini ki artli ki kenhun jai benriu kumbasan pholai tli ki met yap ki ba jongki kuki ompat don sati ki ba wan ban kam trai haki artli ki jaka sumar ki badon haki distrik kat balai posan tli pat ki met yap ki de ki kenhun kuki zo haka jaka bu met yap Churan Changpur District Manipur na kisan pholai tli ki met yap ki bompat don sati ki ba kam trai san pokhandai hadu so pokhandai tli kini ki met yap lapdiang daka JNIMS kumba lai pheu bat lai phosan tli ki met yap ki don haki jaka bu met yap ha ka balai tli ki met yap ki ba ki mete ka kanhun jongki riu balatip kum ka indigenous tribal reader from kabadep chim ya karai bantep ya ki met jongki dekhot ka kanhun jai benriu buki jo ha ka jaka balatip kum ka holai kopi hajan turbung kabadon hajan Chura Changpur hakasni pale ladon ki bor bat ki dekmi ha ya ki met yap jongki riu na Imphal ya kite on la tep no la itu ki turlong khobor na kalyang jongka seng balatip kumka coordinating committee on Manipur integrative COCOMI kalapan pau ka jing persya bantep ya kite ki met yap daki kuki ha turbung menta kalai terik unailar ha keba kilamaham bakam nang aiding susu ya ka jing krumar ha kane ka jela kaba lajot lapra ka COCOMI kalamana bayaka met yap badangsa jongki kenhun jai benriu kuki jo kibade ki nong khayi ya ki nong di penbuait amdei satya bantep haka steri culture turbung bangla jongka Bisnupur District habomdei susu haupot usam jongka Chura Changpur District nakaliang jongka sorkar pedeng bat ka sorkar jela kila pengkre ya ki jing hara ki bajur hakite ki jaka menta kasni lai terik nailar khnang banla bante lagakam ya kino ki jingjia ki basniu hapdeng jongkine ki artli ki kenhun hapok Manipur